Don sibun ki bru hani gisni haba ki lepop pada haba ki syak kedau kti kiwe ki syak panrem kiwe kisngo kumbal akut lat ka jing mski kisngo ba ngalakut ka jing mjinga ngalakut ka jing mjinga ngalalong marwe kidon sibun ki bru hani gisni ki balong kumta ki pelok ki jinga kidon sibun ki bru ki badon pedang gajing kuslai ki badon pedang kata gajing kutlat haba ki le ka pop ha gajim gajuki haba ki le kata ka pop ka bakrau mo le se hakmat jongki ki long ka pop ka bakrau ki sngot thu ba yanga omdon jimap so lani ki don ro ki bong hatu dang don jimap yanga dang don jimap yanga ki don sibun ki pelok bi jinga ki baong nya kota hatu dang don jimap se ba yanga aturan don jimap se bae nga idon sibon ni gisi ki perlok be jinga ki baha pa kapop pada baha pa kapop ki singu kulat kam tam le ha bagi syak kedau kti ha kiwe aba kiwe mo ki bahaya ngesem ki janing jasem ha ka snong ka thau ha ka balang ka ki don ki kedau kti ki ha bagi kedau kti ki perlok be jinga ki dom la syo ki nom snyo nang syo banieng na ta jaka ka bagi don kabala kut mentah ke jim singa pat don ro ki bala pun kut ila ga jong ga jim tan ga daw ka baki mat kata renga don ku kubor hani gesi ki plok ke singa habdang jipi iwe puwe ka kan thei ka bale sibon ki pop bal la khot eka ka kan thei ka bopop klem khot shu eka ka teng jukan re la khot eka ka kan thei ka bopop ki plok ke singa ka ba phila ban sem la da phidon ni ka bible plate ye ka bible ga jong phi page lucas kalau nong kemenyau got kot balai pen riu hadok kebesan tu. Kaktin ka jong blei hang nei ke tu. Ka ba udon uwei ubriu uta udai Simon Parisi. Mo uba kot ujus kesmo ya ka ban bamja. Hadin ba ujisu la de ban yalap mo ban hikai. Uniu la kot sagayeng jong ubadon katu kat ni ki Parisi. Ki badon hakata gayeng jong ni Simon. Namar ni Simon long Parisi. Pat ong ga ktin ka jong blei kani ka kan thei ka pop te kani kan thei ka pop ka ba hakim lang sa lang kila kedau kti ka hakim lang sa lang kila kedau kti ka ki bru kila kedau kti ka namar ki pop ki ba ka le re jano akani ka si ka ba kani kan thei ka tip ba ujisu uwan ban bam ja ka yeng jong Simon wei na ki Parisi bat kani kan thei ong ga ktin ka jong blei kala kut jemut pan lek ban yeshem mat ujus kres kini kan thei de jing terang ka ka don ka rekat kita gi pop ka don pat ka jing terang ka kwa ya ka ban yeshem ujus kres ba menta la kunu ngan yok ban yeshem mat ujus kres menta la kumnu compare dengan pop kat ni ru compare dengan bru ki kedau ketinga la ki ong nga kumnu ru re menta ngakwa ban yeshem bat uni ujisu pat nuju bangai sai yo sngo pat ke ga bajia ki perlok be singa ong ga kiten joble kini ke gentei kan ba ujisu idang ya ba mo rengkat kita gi Parisi Simon ki bon hang ta le se ki don kedai spemut ku ta kat ba kidang ya ba ga ni gentei ka wan ka rung mai direct ka dem krup ha ke kijat ujus kres ong ga kiten ga joble ka dem krup kawan ka lawan ra ru ya ga dabi alabastar kabalong ke jumpat sle bat kini kan thei kala pan sle ye kicat ujus kres kat pakata kan thei kadang pan sle ye kicat ujus kres kat pakata kan thei kadang song hagi kicat ujus kres ka ek bajia ki blok be jinga uni Simon balong Parisi ula perkat hagi jimun ula perkat ala ga jimun namar uyo i bagani kan thei ka pop bat utip bagani kan thei ka long ka balek pop te ula perkat hala ga jimun ulah perkat halaga jingmut ki pelok be jinga chapang gane gan thei ong ga ktin ga jong blei gar khot ga lab khondai ti haba uta Parisi ubala khot ya ula ya i ula keren halade ula perkat halade ga jingmut chung uda ong lada uni ulong noi thol pa unda la itho ka ei bat ka ba kumno kani ka briu ka ba kta ya bakalong ke bapop uni ubriu Parisi Simon ula perkat ye ledi de ong leda uni ulong nong tu pa
tadau ni unoi thol pa ulong noi thol pa le tho ni em je kani gebru baka kalong ge bapo ujisu ti ulei tho u kat bau ni simon udang perkhat mo udang perkhat akaman sem jungu bagani kan the gelong bapo mo udang perkhat mo ai ge baja ong ge ktin ge jong play hakani ge por ong ge ktin ge jong play ujisu ula keren u long ko simon ngadon ai ban ong hame uti ulong ko noi kai to ong wei unong airam ulodon arngut kinong kitram wei ukitram san spa takabat wei pat san pheu ti haba kimdon ai ban siu ulama yaki baro arngut namar kata to ong unu na kita uban kham I tam ni u thi uni usimon kat ba udang perkhat em ujisu utip ya gejemut jong usimon bat u hikai usimon upen bek usimon da ka ba u ya tho ya gani kaji to khana ujisu ulah kali mo usimon ong uno na pedang kini waliyo gejima namar kini kibru armut kidam la so pansiu ya kata garam mo kabadon haki taka iga baja ang kitin blay kini kibru ki kila lej let's say kila lej mo sto try ba ki don ya tagaram bat ki ong bat ki panma no mo namar ba kimla pansiu ya tagaram reke iga baja ki prok baja ujisu unisumon ulai tho ong uta obayo ma khambon ken uta obayo ma khambon ken ujisu long me lebih syar ke badai ujisu ke jing sya kwa ban hikai unisumon kwa ban hikai unisumon ki prok baja kat ba kini ki dangi keren hang ne ki prok baja ka e ka tin ke jomlei ka ong unisumon haba ujisu uwan Jesus Christ uklem pediang sengo bahaya regeni gen tepat kale ya ke ba usimon uklem le geni gen tega ba pop te kalale ya ke ba usimon ulle bat ke ba jang prot bijinga ujisu long mem sem la aido ya ke jingdo ya ngamo ban pediang burom regeni pat kalale te geni pat kalale let's say the long da ko gen ten geni gen tega ba pop kalale te re ujisu uklem ong kata namar uwan chikini ka perthai om ga ban penrem rei ga ban penim mo kai ga bajia ong ga kten ga jong play hangne ki prolog ki bigi chinga ujisu ula keren ong me khlem le me khlem do enga me khlem pensle enga ka mut me khlem pediang burom enga sagayeng ga jong mi rei ga ne gen thai ka le thai ga ta pat kai ga bajia ki prolog bi chinga nabung ta nga ong mi lama ye ki pop ki babun ki jongka namar kala ich sibon reuta baliok map kendiat ui kendiat ulong teh ka lamap igi pop jongpa ngas ngau tenat igini ka ba ujisu on lamap igi pop jongpa lamap igi babun ki pop ki jongpa kani kin thai ka klem keren ei han re ujisu uyo i ka dok non jongka trai uyo i ka dok non jongka kani kin thai ba ka don kani ka jakaro kini ki kedaukti ka kini ki persiang ban penrem ni ka kini ki persiang ban yethu ni ban perkhat snews pang joka namar kalale ekata ka pop kini kim singau thu baki kilong ki pop rekyo ipat ikawe ya kani kan the baka ka pop namar shabar ki pan pau bakilong ki bahok te re chapo ka don ka pop ka baki ki don re kini kan the kalayo ka jingmap ang ka ktin ka jongplay kini kan the kalayo ka jingmap da ka jing thrang joka man ye shemat just Christ daga jing terang juga compare lada ngapop kani ru compare lada ki brugi keren nga kumno compare lada ki brugi penrem nga compare lada ki brugi perkat sniu nga ho nya long ka pop mentang akwa bani kenduk ban Jesus Christ mentang akwa bani siam mat u bat haba gani kan thei kayo bani siam mat Jesus Christ ki prok be singa kalayo ig pelak ka bakrau kalayo ig jingma ujisu klempet ye kata ka pop ka babon ka baka kale kalau ujisu yo i ka dot non chaka ka baka ka don ujisu yo i ka dot non chaka ba kani kan thei ka singot hu baka ka long ka pop ka don kamro e ka jingma par ujisu umat ka ong ka tin roblei par ujisu umat ka ong ka tin ka jomblei par ujisu ong ka jinget jong pha ka lapen im pha to khele ha ka basuk jinget jong pha kalapan im nya pha to khele ha ga baso aswa bo yesu dong kata ki prok be jang ngani thoi phi kat khot ka ba ga ka ba sa kon dai
ong ga ktin ga jong blei kita ki ba yesong bam lem kila sedang te ban ong halade ki kila ong te halade uai uni ubar map kat ya pop pias no kini kila keren sop ngalau ono ta te kila perkat kila keren halade uai uni ubar map kat ya pop te kim ki khot yu han re kim sngo thu uni udai uai kim tip bau ni udai ta khris su khon jong blei bolwan chkani ka parthei ban map ingi de snam jong ban map ingi la no banong na gawin tin kila bisni bau jisu la map ni kan thei ki perlok ki jenga kan ngut de pedang jong pi ki basngau ba om don lat chui pi kan ngut de pedang jong pi ki ba syak kedeu kti ki ba syak penrem he ki we hagi imlang salang pi syak kedeu kti namar ka pop ka ba phile ngangan ong pi ki perlok bi jenga mga bat mapi ngilong ki bakodor hau Jesus Christ compare ka pop ka bakumno ka bangile compare ka e ka bangile ka jim ka jangi ujisu i jangai pi compare kanu ka pop ka bangi ka bang mga ka ba mga bat mapi ka bangile lara ka bun kanu ujisu la ban map jangai pi don ni ka jing trang e ka bani syam bat Jesus Christ don ni ka jing trang ku mang ni ka te ka don ni ka jing trang klaim da kmi ida juperem klaim da perkhat ita juperem harga ni kethe kala kujumut ga jing trang kala kujumut bani syam mat juskus bat kani kaliyo ga jing map yagi pop ga babon jong phala map ong juskus te yagi pop ga babon ga phala map don na pedang jopi ki prok bi jinga be pai ni video menta pisngau ba om dan lat so ga jim ga jong pi pisngau ba kala kut ga jim jinga ngangan ong ipi ujisu wan chakni ga prthei yanga bat ye pi ki bapop yanga bat ye pi ki basngau thu ba om dan so ga jingma compare ka pop ka ba kumno ka ba phile ujisu la ban ma ka snam ujisu ka doni ka bor ki prolok ki be igi jinga kumba ujisu map yani kan thei hapadang ga jingprem jogene ki pharisi ka hapadang ga jingkdeu kti jogene ki pharisi ka kini gi nong yalam niam aga jaka ba ki kin yalam ka saga jing sisan rai kini penrem pan ka let se don pedang jong piru ki babun ki penrem ye pi nagi imlang salang naga balang naga yang gesem jong pi ki penrem ye pi kan mau ujisu it ye pi ujisu don naga liang jong pi ujisu la ban map ye pi compare ka pop ka ba kumnu ka ba phile rai don ka jing trang ban wan ban isem juskus don ka jing trang ban pai juskus naga donot baro ban kala grumut naga donot baro Pediang ujus ke donor jopi, kot karpan ujus Chris bapinyo ke jemaat ke senam jongu. Ke ktin ke jong play ke ong, lari ki pop ki jongap ke jong pi ki sawai nhan kin li kum ke yor. Lari ki pop ki jongap ke jong pi kin li, o ki kin sawai nhan, lari kin li kum ke yor ong ke ktin ke jong play. Ong syuk ke ktin ke jong play, nang kong Yones. Kalau nong ban kong kot bakandai. Ublay ulong bayai ne. Bat ubisya ban map no ye ki pop jonga jopi ban khoi yangi larangi phlai ki pop ke jongi ho Jesus Christ ulong bayai ne bat bohok ban map no ngai pi bat pan khoi ngai pi ne jing bom ho ji baro ki prok ki jonga ujisu i je pi compare ka pop ka ba kumno pe phile wat esa to ka pop an reying ne to ka jaka kuman ne kan the ka ying ne ka jaka ka ba ka don ka le Jesus Christ ka dem krup ki jat Jesus ka kala ka mot ka phai Jesus Christ ka sngo thu bang hau ni ka don ka jingma ka ktin ka jong ble ni ka por ka ong chu no isia ka long ba sao phulai ki khot ba at phosan nga mangahi ngalong uta uba pandam no i jing kang jong me na ka banta yaladehi bat nganom kan mau yigi pop jong me ublei ulah pendam no igi pop ke jenga jong pi lada hagani ke sngi pi kut jemut pi don ke jing terang ban yesem juskus ban khot karpat juskus ban duai ban serendar ban ai tilut ban kelamut kan mau hagani ke sngi jisu ong nganum kan mau so igi pop jong pi ngan map ipi nam tai yaladehi bat nganum kan mau so igi pop ke jong pi bat nganum kan mau so igi pop ke jong pi ki pelok ke jenga ke ktin ke jong ble ru ko ong suk kita gi baleo map no igi pop ke jong pi
suk kita ki baleo mam no ki pop ki jongki wat yai sa tu ka jaka ka ba pidon ki plok pe jinga ngangai ban ngatip ujisu i je pi ngaru ngalong ta wei uba sngo kumta ngaru ngalong ta wei uba pop tam na ki ba pop tam ki por ki ba menshwa re ujisu ulama inga ki bah sadong sakun jenga ki kidau keti ki penrem inga re ujisu umat inga ki prop ki jinga mat ngalong kumni ku ngalong mata de gejing map ujuskus de gejing terang jenga ban khot karpat ujuskus ka don jenga ya gejing map ban ngalong kumni ku ngalong ban amta jong piro ki prop ki jinga kani kan the yagi pop ki babon sekala map pada yagi pop ki babon ki jong piro an map no hani kesi ki prop ki jinga compare kapop ke ba kumnu ke ba phile compare ki bru kumnu ki kidau keti thi ada kan mau Jesu umpai ya ta ri pai ke don jong pi la de piwan ok ni si ban ong Jesu ngas ngathuk ngalong uba pop ni ngalong uba pop map inga sai inga ga snam jome wan he aga ji im ga jonga ngangai Jesu wan sha un map un wan sha ga ji im jong pi bar un pun thamai ya ba shapo ga don jong pi pat om tang ta ki prok beja un pendon kamro ipi nam ta ga brom jong un pendon kamro ipi nam ta ga brom jong yang naga jaka ka ba pidon ki prok beja pai Jesus Christ yagi pop go bon ga jong pi on mam no hane ga si la de pi pai sha ga don baro pandem kru pa ki jat Jesus Christ ku mane ga thei Jesu wa man ong ipi ga si yagi pop go bon jong pi la map no khele ke jinget jong pi ga la pen im ipi khele je so blame karo